Ka jingïalehkai hapdeng ka Canada bad ka Qatar ha ka FIFA World Cup mynta u snem ka la long kawei na ki jingïalehkai kaba la pynkyndit ïa kiba bun. Ha ka jingïakhun jong ka Group B, ka Canada ka la pynlip noh ïa ka Qatar da 6 la not, kaba la long ka sien kaba nyngkong eh ba ka Canada kan jop bun tylli ki kol ha kane ka lympung. Ki paidbah nongkyrshan kiba la wan peit ïa stadium ki la ïeng paidbah ban rakhe ïa ka jingjop kaba kyrpang. Naduh ba la sdang ka jingïalehkai, ka Canada ka la pyni ba ka wan ban ïakhun na ka bynta ka jingjop. Ki rangïalehkai jong ka ki la ïakhun da ka mynsiem kaba skhem bad ki la khang lad bha ïa ka Qatar ba kan thaw lad ban ïoh thep kol. Ka jingïatreilang hapdeng ki nongïalehkai shapdeng bad shakhmat ka la pynlong ïa ka jingïakhun ban long kaba suk na ka bynta ka Canada. Ha ki minit ba sdang, u Cyle Larin u la ïoh ka kabu kaba biang bad u la thep ka kol kaba nyngkong kaba la pynsngewkmen ïa ki paidbah. Hadien kane, ka Qatar ka la pyrshang ban jubab, hynrei ka jingïada jong ka Canada ka la long kaba skhem bha bad kam shym la ailad. U Jonathan David, uba dei uwei na ki striker ba kongsan tam jong ka Canada, u la sdang ban pyni ïa ka sap thep kol. U la thep ka kol kaba ar, bad hadien katto katne por u la thep sa kawei pat, kaba pynlong ïa ka Canada ban tam da lai kol shuwa ban kut ka klas step. Ki nongkyrshan ki la sdang ban pyrta bad rwai da ka jingkmen namar ka kynhun jong ki ka la synshar pura ïa ka jingïalehkai. Ynda la sdang ka kylla miet, ka jingïalehkai ka la nang eh ïa ka Qatar. Ka jingïalehkai kaba khlem jingïaishah jong katto katne ki rangïalehkai ka la pynlong ïa u referee ban sei ar tylli ki red card. Bad ka Qatar ka la sah sa tang khyndai ngut ha madan. Kane ka jingduna briew ka la pynsuk shibun ïa ka Canada ban thaw lad bad ban synshar ïa ka bol. Ka Canada kam shym la pynlehnohei ïa ka kabu. U Nathan Saliba u la thep sa kawei ka kol da ka jingïalehkai kaba itynnad. Ym slem hadien kata, ka Qatar ka mad sa kawei ka jingeh hadien ba ka bol ka la rung hi sha la ka jong ka kol, kaba pynkiew ïa ka jingïapher sha ka 5 la not. Ha ki minit ba khatduh jong ka jingïalehkai, u Jonathan David u la pyndep ïa ka hat-trick da kaba thep ka kol kaba lai jong u. Kane ka la pynkut ïa ka jingïalehkai da 6 la not. Bad ki paidbah baroh ki la ïeng paidbah ban ai ka jingïaroh ïa ka kynhun jong ka Canada namar ka jingïalehkai kaba itynnad. Wat la ka Canada ka la ïoh ïa ka jingjop kaba khraw, hynrei ka la don ruh ka jingjia kaba pynkhuslai. U rangïalehkai pdeng u Ismaël Koné u la mynsaw jur hadien ka jingïatyngkhuh bad la rah noh ïa u da ki nongsumar ban leit shah sumar. Ki doktor ki la peit bniah ïa ka jingmynsaw jong u bad kane ka la pynkhuslai ki nongkyrshan bad ki coach jong ka kynhun. Ki coach bad ki nongbishar jong ka jingïalehkai ki la ai ruh ka jingïaroh ïa ka jingïalehkai jong ka Canada. Ki la ong ba ka jingïatylli, ka jingstet bad ka jingïatreilang jong ki rangïalehkai ka long kaba pher bha ha kane ka jingïalehkai. U Jonathan David ruh u la long u rangïalehkai uba la shah ïaroh tam namar ka hat-trick jong u bad ka jingïarap ban thaw bun tylli ki kabu thep kol. Da kane ka jingjop, ka Canada ka la nang kiew ha ka miej jingïakheiñ point jong ka Group B bad ka la nang kham jan ban rung sha ka knockout stage. Ha kajuh ka por, ka Qatar ka hap ban pyrkhat thymmai ïa la ka rukom ïalehkai namar kane ka namrem ka la buh ïa ka ha ka jingeh ban jam shakhmat ha ka lympung World Cup. Katkum ki jingïathuh ba la pynmih paidbah, kane ka jingjop da 6 la not ka la long kawei na ki jingïalehkai ba la shah kren tam ha ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ka la pynlong ïa ka Canada ban pyni sha ka pyrthei ba ka long ka kynhun kaba don ïa ka jingïakhun bad kaba lah ban pynkyndit ïa kino kino ki liang pyrshah.